Ka kitab ki proverb kalenong ka bakhat lai ukhunu bastar usngap ye ka jing hikai ukpa jong henrei unor kheben snap ye ka jing sneng ubri un bam ye ka babhana uso ka shintur jong henrei ka mensi monong shet kala kan bam ye ka jing le chupor utau ba sumar ya la ka shintur uri ya la ka jing em henrei ubo pli wang ya la kirim yang shintur un yo ka jing jot kamen sim jong ba alia ka ikwa te kam yo ye henrei kamen sim jong ba bina an pen sngai ubri uba hok u isi ya ka balam ler henrei ubri ubaman ulong uba isi par un poi sha ka leran ka hok ka sumar ya uta uba bej hala ka linti henrei ka jing mamman ka pen kelon yo nong po don ki bale riuspa ya ledi henrei kim don ye don ki bale dok ya ledi henrei hidon ka spa ka bakrao ka jing siu spa ka jingi mo prieu long ka spa jong henrei uboduk ju yo sneu ya ka jing berngem ka jing sha uba hok ka shat kemen henrei ya ka sharak jong baman on penlek no da ka jing sarong ka wantang ka jing yele henrei bat uba perkhat ba ka jing start ka don ya ka spa balayo da ka jing thala on penduna henrei uta uba lum da ka jing 3 minut on yo ka jing roi ka jing kermen bala pentun ka penpang ya ka do nuot henrei haba ka jing kwa ka lapoi ka long uding ka jing em jar uba nyau ben ya ka ta ka ktin ubalam ka jing jot halor lade henrei uba shepting ya ka hukum un yo ka bainong ka anjong uba hok ka long ka pukri ka jing em ya ka ban kendria na ka jing riam ka jing yap ka jing shempang ka babha ka penyo ka jing isne henrei ka lenti unong shet kala ka long ka basokro ubriu ubasian baro utrei ka jing tip henrei uba bi utha ya ka jing bi unong lam ktin uba paman uha ka jing sniu henrei unong lam ktin uba nged ulong ka jing khia ka jing kerdu ba ka jing ran kan long yu ba kentat ya ka jing sneng henrei uba nyau ko ya ka jing sneng an pendan burong yu ka jing kwa bala pendep kalong thiang ya ka mensi henrei kalong ka jing ijli ya ki babi ban kendria na ka basniu to yat bet ki bri ki bastan to men long bastan henrei ulok jong ki babi un jenjar ka jing sniu ka be na din ki bapop henrei yo wa hok on ai nong da ka babha ubriu babha un e no sa ya ka benta pateng haki khun ki khun jong bade ka spa jong un nong pop la tingka yo wa hok dan shibun ka jing bam hakaling kha bala pu jong badok henrei don ru ka bala penjot namar ka jing bam hok uta ubom pendan kam ya la uding sempat ushun ya la uhun henrei uta uba iye yo usneng sempat yo haba udang kena uba hok ubam hadu bala kedang ka mansim jong henrei ka kpo jong baman kan kerdu